Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization Ribhoy District Kalapan Pau Kajingbom Hun Halor Kajingpentrei Pendap ya Kasurok Kabajalan Kumbalai kilometer na 0 point Ban Pailing Ba Shadu Shamadan So Meleng Ribhoy District Katay Kasurok Kaday Kabalamang na Kaskim PMGSY Jong Katanat PWD Road Haga Jinglod Kabashiklor San Pausawlak Tingka Katkum upa keni nongrum General Secretary ulakno baka jingbombiang katay ka jingpentrei ya katay ka surong kaday ka jingpentrei torti bat tangdep daw kontraktor bala syusiang tangdu SC ban riu krem kentup yo PMC ba arpo bat ka jingbom shnai ki kenro bat muri ki ba katay ka surong kala bantua hakanu kanu kapor Halor kani kahitu kan salik banbu jing ujor syaka office jong CE ketiga tenan bandawa ba omdai ban penlai jaka pisa lani kabil show kontraktor kum ka jing sneng namar ba katay ka jing trei torti ka jong u Nina Kaliang jong kaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization mentakas ni kakajingwan jurip ka jongi ya kani kasurok kabana po 0 point chapo madan so meleng kabla syongdo ka jing trei ka ba syongdor Syukur san Pausawlak ke kabala pentrei da uba sunshine saukume teh hakani kajingwan jurip kajongi ngiyoi ba kalalong kajing mentoy na mentau pai ba ningkong ya ai kublei ya MLA ujongi baula la ban penpoi ya kani kasurang kabala na bun snem menta kila syong hakajing jenjar hakar yai kayeng tingi ai ka jing khublei ningkong ya MLA jongi bat kumjuru ka office bakilala ban penpoi ya kani ka surok PMGSY Henry haba kipajba kilayo e kata ka jing kemen kaba kilayo e kani ka surok menta ni syem penban ba hakani ka jing trei kalong penban ka jing trei 30 layo iba ni lawan ban inspek akan ika sengi kiba kendiat kiba ladep ru ngiyo iba kadang duna kata ka jingdo henrei tang suslap malumala kimau ki siap kila ami lut sajerong te hakani ka jing trei kumni kalong penban ka jing du jing kermen na benta ki pai nong song sunong ki ba song sakani ka area ba hadien ba ki ayo ya ka jing suk ka batang kendiat por kin sayo mat biang ya ka jing jenjar kumba ki julong nadu ka ba ningkong teh hakani ngikerpat nakaliang jong ka office bakan page bakan jungok kani ka jing trei kendang ba kinla ban penbaha bat kinla ban trei at kum bakidei ban trei teh nakaliang jong kaseng ngim syong kali ktia kani bangin bakan long hakani karukom ka jing trei kidei ban penbaha kidei ban penbiang bat kumjuro nakaliang jong ka office kadairu ban pek perman ba lada ka jing trei kalong hakani karukom ya kabil ru gidei ban kimpat dei ban pelaj katba ka kampat yai bet hakani ka jingwan jurip ka jongi nisyem ngilap ba kadon ki jing duna kum hakani ka ya kimuri am syamadan ki kamuri hapo ka estimate henry nakaliang jongi kaseng ka kentu ya chief engineer jong ka PWD ba unle AA na benta kung ka ni kamuri bayo kan poi ka jing jenjar ka jing yo kan poi ka jing mensaw yo upaj ba namar kumbang ilayo i menta ka la sedang bantua ka ka la sedang banbam tebat kum ya kani ka surok ru ni layo i ba kemden kimau ki ba biang ban tap henrei la suai direct dau silkut na jerong tekam kani kijing trei kalong sisa ka ba solution na benta ka bangi la lam nakaliang ka jongi ni la pha ya ka city siapo chief engineer jang ka PWD bo unle ya ka ege ka ba don kam bat ni la pha ru ka city ya ki bor ki ba halor bat kumjuru ba kani ka jingyo ya kani ka surong kanlong ka jingkemen bat ka jingmentoy na benta upaj ba ka batang sipor Henry bakan long kaban ne bat kaban suk na banta pai ba